ubah CBSM kemudian umumnya berpura jangka parti BJP rangkat berkemungkinan pet berkenung kersan negara kepor banang nena syakmat pilala abantoi pura kemungkinan kenong kitkam jangka parti dan kita kinong kersan jangka parti dan pentemuan yang kam syakmat Uba CBSM CM berim ke KHADC hakash pautrik kulalengkon ulapnya so bat keseng Bharatiya Janata Party ni ke BJP kabala pelong ye kete kejing pediang ngobha hakamatan nile kai kesnong Umbuda Riphoi district Lepdiang ye uba CBSM lembat kinong vote ki jong u Shaka Party BJP de kinong elam bah khmat jong ke BJP ki bakentup yu president ke BJP Riphoi district uba Skem B Sweat state vice president uba E Marsing secretary in charge ke BJP Riphoi district ba Babul Suting lembat kiwe de kinong elam bah khmat Habakran na katiga sngi ba CBSM ulai tho ba kabapelong ye uban mi no na party UDP ban penyeso syaka party BJP kadai namar bo UE bedon kamban don lang ha ka party kababat de kabor senchar jongkari India kenang ban ai kejing syakri kabakambha syaki pai pa jongka constituency bat jongka jilla hi barok away NPP ha usnem ar hajar ar phowei but how ne usnem ar hajar ar phowei ngala mi no na ka seng NPP namar ba kim nyau breu ya ki pa jong ka dong Riphoi jingi ki bakwa sisa ki bathang sha ya ka development namar nga kumu breu wala persang ban sekri kumu MDC ngala persang ban wara ki project nga persang ban wara ya ka jingdon kam jong ki pa ba jong ka nongpo konsi bat kumju or ka them Riphoi kini ki breu kim sunyo ngala ban kedew hang ne ngala pan nadu ka por jong ka sarkar umukul ya ka foot over bridge bat ka flyover po nongpo kanero kam urlong kim kwa ngala persang ru ban penkre ban approach ya ke department concern ban wanra ya ka nongpo town jengi ka babiang kinala biang kilenti kisengkin kata ka delang ba ka flood control ka ba arfu arklur kataru kim pediang kim push ya kene ka project ban umdei tang kata kilara ru ya ka project ka mga persyang ban wanra ka mega food park kumbasan thau klor ngilara mars nuan ka sarkar NPP kataru kim pediang la persyang ru ban wanra ya ka project ka bakaddu kata ka delang ka solar power project ban ya kendu ya gino yalam UDP dah ke boong ba so bah ya kendu se ya gini gino yalam jongka company ki ba mud ban set up in a project ban ai kam ai jam ki berujingi bat ban bit ban biang orkane gathai kiru kim trek ban ya kendu te haswa bakan jot ngaong ba ha mangan mi no balingin apsa ya kata ka seng UDP ka bangi sukerman ka boong ila de bangi riulum ngi ijaj ban rew henry ki kam kim trek ban trei na kata ka daw ngam ban se ban ya thu i pajba ban ki pajba ki khot yanga yang balai pensusong ale persyang ban alam ya kalenti ngi kwa ya fi ban tur seprang ban wanra ka development pokok Riphoi